Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Kanuk Sababha Music Learning Center Mairang kawai ni Islam ai jingi kai kepala pau bah hakaput ketem kebadan hak Eastern West Khasi Hills District kum shibenta banyelek kemen Christmas ban lagi kena puli ringkat bat me ki pa chungki kena hakatio kepala dep kala pelong dar musical evening kum pre Christmas celebration araja apuat ka program kepala pelong hamadan mod tirot jong kesnong Mairang mission. Hakani kijing lek kemen Christmas lawan banyadan bentalang da ka Zamar Music Academy Nongston bad hakani ke program na luar kijing ruai la yoru kijing shat bad ka fancy dress ni kena puli jongkani Music Learning Center. Laru ban penken mau baya ka Nuksa Babha Music Learning Center la seng harus nam araja khatpra dau samla ni Filbert El Maunai na kasnong Mauro Laidom. Ikmi ki pa jong ki kena puli bad ki bala syakhat sungba habagi ajing keran hakani ke program kilapan pau ya jing ngongu ya Nuksa Babha Music Learning Center ke ba omtang baka ai ya jing kai hakaliang kaput ketem handai ka airu ke jing kai kumno ban em ban banyai kum ki kristan ko po ba lasang pelong ini ka Nuksa Babha Music School tigini ke jiroi ka along ka team song ikna bat ka ni scam ba pin enjoy ba pin lik malang bat ki ini ka po
ngene thui pi ya kai ka jing thu jong kani ka nuksa ba school ti kani la sang ha u asnam arjar khat pra khat khandai ri mas sedang ya ka kala wanno kani ka jing khang lockdown ti ka long ki ka ba di pai ka ba ha ka wi pat ka benta ka long ba jing na siam henry pati ngau pi la da di wa penyang brio ngau pi na long lepa ngila du sim shan ri ngi skam kani pat kani ka ba blei da sign door henry ka yang ngi yang skam bai wat up deng ki baro ngi ya kendu ti ka jing thu jong kani ka dai bi ba ai ba ki khana ha kani ka thain ka dong go jongi kin yo kem kin ni kani ka wai ba kin pinda kam hok ye ka sap ka tanan ya ba blei ai haman laki jong ki sap la balong ka jing tam ka drum la balong ka jing tam ni ka keyboard la ni ki gitar la ni ki du ka jing tam pair ka mangla puli mene tung ni wan chu blai de ka jing wai de ka jing tam pa de ki du itara pa ki bun ba ki jai jing tam ti lem ba ka ni ka jing tu ka ba ni wan ra pa ki pen pao ka lem kong e ka long be ban job no ken ya ba bun ba ki men sim lang ba ka gospel music habagi pai shigani ka thain ka dong jongi bun ba ki ba dan sa hari ong pi henry ka ba smusi ka long pade kim yo ala ka ba smusi pade ka long ba bun ki khana jongi ki pelut no ka po bat kani ka pertai tegi i pade ba shibun ba ki ke ba ka jinsniu kalanang roy kalanang man roy henry ka ong pi ka music ka di ka wipat ya ka ban long ban ran oken ya ga jinglong jong ukhana ban pai shkalenti ka baba ban light ni ki jingdi pen boy la ga long ki drugs la ga long ki no ki bentang de de ta ka ngi wanra ka ni ki jamet la ni ngi se yang skam ban long bai tu ngin yang ha ka ni ka po ban ai ka ji kai ka ba ta me ikhna de ti kam ta na bi paro system ngel ai ka ji kai henry ngau pi kala de pati ka po ban yang ban ai pati sagawai pat ke penta kalong ka platform nan ta jangki bagi niyo ban penmi shabar ya ga ai bakila don ha ka download ane ka jingim ka jangki diga tari ka jing tmu ka jangi ba hisim lai kai ka don pati ka po bakin penpau sha ka perthai le de amanong de din ta ka daw ngis ong pingi pelong ni ka previous master de ba ka daw long bai ban ai berkeburung show play Try
Kanu ngadap daga jikmen ke bakrang, naga bentaga ni ke music school, kepada ni ke jaka, kamtam, magayeng naga bentaga gospel ke jong Jesus Christ. Ban segi kena, hagaliang jaga music, naga bentaban penon brami ublay. Kani gede ka jing shisha ba, ka hagaliang ke music hi, gede ka way na kita ki gor, kita try kambah ka jing em jong brio. Ka music, kamtam ka jing ruai, ladangi sengusi ru ngirwai. Ladangi kemen ru ngirwai, ladangi songshir ru ngirwai. Pendai kini ini ki function barok, dai ka jing ruai. Dai ini thua mata dan suaka tiup, dai. Batang ta kita jing ruai. Dai ini hagi nu ki jakam. Bat mentangi iwat hagi kam sengsan pertei ru ki pedan kam dai ka jing ruai. Tapor education dai yo semua pun hagi jing ruai. Pendai kini ni ka nu kusa apa apa dai. Ki jing ruai ki babu ni ki dai ya ka gospel ka jong Jesus Christ. Mentaba ru apa ru ki kena kin syuk ki dab ki BA ki dab ki BSc ki become rebun bha ki kami jang re bangi phai shi ka music ka we ni ki feel ki bayar bha ki bala ban kin tiu yangi hakaliang ka yo kam yo jam hakaliang ban kamai ka ji ban earn na ban ka living jingi ban ka future ka jingi tinga encourage shi pin adu ki hak ki poret ba long shilon late village ki music school bat kham tang phang ni mai rang ni ki ban shibun e bangi yo ka ni ka school ka babyang na ban ka jingam jingi Ndai tang haka feel juga music baka kintiu ingi ndai khamtam ka ai mensi mingi no bengin nang man shukri yuble bar bona pring jigi ki khana gala kli ka ki boni ki ki kristan ngin yang hangi ban lek kule na ka banta bengin yo ban ruai ki meni jongi ai mensi mi phi nama ba ngilap ya kata ka chimshi shaba uble ukhat ingi bengin ruai sipun ki khat na ka bible ngilap adu ki kitab parem ru uble ula thau ki bre ban ruai Ikan mau ki kun Israel begini negara Egypt ringkat ke jingrai. Benek yo semua tu ke jingrai by the river of Babylon. Ketu ke jingrai ki kun Israel begini bagi mi dari Egypt. Di kublai shibun ngai mesti mi pi ban ngai kublai Christmas in advance pi. Rain gur kui pi ban ngai yo aga Christmas gift ke best bah hari usnem. Dasi bun pi expect ban yo ajain thamai ban yo ki gift ki pathamai ringa ong ye pi ba pila yo lo pa ke gift ke best bah Now blazing ibau tau deu Jesus Christ. Pinyo ka gift ka pepes, IUP ka jing slur, IUP ka jing start, kurku IUP kilang baro, ka kat ke kia. Nadu kini kinong hikai jo kini ka nuksa babha, hadu pi ki kena ki beret tam ki samla pinyo ya uni ujing ai swabha na ublei biang ka jing em jo pi ban ai ka jing kurku IUP hau news nem ar jar plai. But pinlong success haki a baro. Ni so kemen sibuan ban tip mo ban bakani ka nuksa babha music school nadu usnam arajar khapra kala adon ha kani ka snong ka than ka jongi de singi la ban ong ba ka de ka way na ki music school ka banga ngai i menta ka babun ha ki nong pule de kita ki students ki jongka isuman ai kublai shibun na ka bata idi nong elam jong kani ka music school de se ka de ka treshi-tom ka jong i mo ba ilala ban pelong kat ni bat ilala ban yalam kat ni iki students ban puli lani ban tip sapang ke ai ke music mo kede ke benta ke bakong san bah ke jingim ke jongi iwe piwe ngila ban ong ba ke music kede kata ke universal language ke babaro ngila ban yesu kulut ha ke perthai bro away lada ki ai ki feel ha ke perthai ke jongi Henry ke music te ka sa baik ma kumo ang way ni kini sapang ba when words fail music speaks haba ki baro kim long kam Henry kata ke music pada ka kren brio ma yang i wipiwe tingi sngo ban ai le sibun ba de ke jing teneti de ke jing i jingai jong kini ki nong yalam jong kini ka music school ba kumno ban wanra ya ka music lani ka jing sutho sapang ka jing kaput ketem ha ka ni ka than ba ka dong ka jongi ni songo sibun na ka bata jong i ba ilai i jingai ka bukum kata ban wanra ya ka music ka balong sibenta ka bangi iwe piwe ngil malat ka jing em ka jongi ka bamalangasngi lada Hakan nunggu benta ka bangi, hakan jing em ka jongi habangi jam, habangi yat, ngiyang ngile chini satai kebut
man kapor man kentangin yo snow bay ya ke music ke jing ke jongi tingi sutho bagade ke benta ke kong san bha ha ke jing ke jongi ke pamal la gasni ke music ke pelai ini ne sibuan ki ai mo ka pot katam ke jing ke jongi ke pelai sibuan bha ini ki ai khamtam ni ke jing snio ha ka jaga pinilai chini satai ban handai ngila bun kam no hakini ke pot katam ke jongi bagi pelai pot mat ngilai no ni ki jing snio ki ba kini ke perthai ke don batrwa ha pring jongi bat ingin skamiru ba ling ba kini ke music school ngin penmi shibon kinong put kinong tam jong ni ka than ke jongi ki ban khamtam ke ban kong kalong ban yaro ya unong pem jongi bat hadin pade kata ke bumut kawan sekawai ke benta kata kalong ban penmi shibon kita kinong put kinong tam ki ban shimenta hagi program ki beper ban sakini kong unong pem bat kumjuru ban pelong ka karya mo ka ini ke percaya benta lele ni iba ke music kade ka benta ka bala ban penem ja ni la ban ong ka bala ban ai ja yang ni mo lada ni tristom ken kataru lada ni tristom lada ni shulet kemtu ti ka bomot kala ban long ba lada ni dan ke tristom ni shulet kemtu tika ka jing emru kan sulong hi kemtu bomot ke music kan cukut hi kemtu mo ti ni lada ni tristom ni i metaban sipun ba ki keluar nagari khasi ki jongi ki balapai keleng ki jaka hakaba kini ki records label ki jongi ni la batong kita ki jingruai ba ki lapai keleng ke perthai om tang hari khasi jongi om tang ha India ne ha keleng ke perthai hakaba kini le se kilong ki ai museum na kamta jongpi kini i ya ka nuksa ki jongi hakaba ki jingruai ki lapai keleng ke perthai bat kilaban kamai na marbelai ba itu ki ngilak batang kita records company mo kila ya sign ka deal baki bakila ban siaw ki hakador ka behet tukum taru na pensulor pi iwe i khana kule hakadi nuksa babha music school bapinya treitom mo bapinya treitom amtang bapin sunang bantam itu handai ban kieu saprang mo namar ba hakajing sekri ke jong ublei inang ban ublei ukam ndai tan ban su pendap ya ka program lani ndai tan bangin su pendap ya ni sule la kale itu handai unda sultanat bangin dale janai ken mo tik na kata kata ngo pi ba ba piwan na kati music school ko mod ninda betipet kenya kata rukam bangin dalong kita ki janai haka bangi ro ya ublei ru mo bangi ru kum kasunang tahu ni sultanat ba kidon kum gini ki program na kabenta bangin ai mensiam ya gitu ki bas sultanat ya kapot ketem ba ublei un kerkui pi wei hado ba pindalong kita ki balong janai ha ketem kapot kujong pir kunjo te ngamdan sibon hi kentien andre yesu ai ki kerku kerdo ya pi ka nuksa babha music school na du inong yalam ki nong hikai jong ni nuksa babha music school patparo ya pi ki students jong kani ka nuksa babha music school ki kimi ki pabaro ni nga agi jong kerku kerdo na kaliang jong asmet na kaliang jong asinong ba pin nangla ban kiu saprang ha kaliang jong kaput ketem na kabenta ban yero yo trai bat kumjuru na kabenta ke jingem ke jong pi simet di ba ni fel nadu muswahi ngaju ai mesim yi ong ba kenang tur sakmat ya saprang ya ka mesim ke jong pi dan den re ngasutanat pat ba anuk sabha kalala dan penjang pat kat ne bat kat ko jing tip jong al 6 student hang ne kilodon kumba lai spa ngot yong ngamna den re kalong sya ka jing jok pa kraw tingin skamba na kani ka dong ka than na po mairang brokawai si bat na kiwi jaka si kalong ka jing kerku ya ka jingla jaka ne ka nuksa babha i para samla kini ki hap ki bare ko ban kentu sisien ni pi ko sim sai ka ni kabu le jimut hop ka bat ai ba kani ka jing trestom jongpi ka jingwan jongpi sini ka pelong sai pi bat long ki bajok ai ka jinging bajong pi ngai kublai janmir basuk meni pi baro ki bayadon lang ni kajaka banya snokti lang bani kani ka janmir de ni kum na nuksa babha music class ni don ban ai ki chingrai
Christmas ipi baro kum advance Christmas ipi baro kali ke jamit nin rai ki jingrai tang ki jingrai Christmas sudah ni kidon ki jingrai ki ba piala ban ya rai ni kerpa ipi pin sloba ban ya penbuat lang kan long ka jing singanya hi ban ya rai lang mo Let us
Jadi kita jumpa berkado, ada benda luar kami. Jadi kita jumpa benda lama, kita berpati, kita kalau berkhianat nanti. Semua tak siapa untuk orang ini jadi ini yang langka dia kau hilang menyerah Islam. Semua benda ini yang menyerah di jumpa. Feliz Navidad. I
ini ke musik nengkong kami na beneng ini pertai kamdon musik ini ki perkat bakla pun ki perkat bakal musik kawan na kiwe ki jakamo gabe dari ba pertama ba kini ki nongrai pertai ki musik pertai de kamdai nengkong kawan na beneng ini ke musik dia mulai ba ai wat ni kasih tan rai gen ki ba don ka ji kasih ki ngai ba ya ke musik la ai do mulai nongku nong thau te wat kolong ba sisa kata la ai do mulai pilak nongkong ka bible upas sedang nongkong ya musik kemud ba udah jubal mo tentang ini kumno du sim debit mo ula penan kami ke musik hakapan sekri au play debit udon hadu kumbas saw hajar nut kinong put lama ke musik tak juga snow ini musik kemud ni penlong ini bangin era ping buriu ban klet ban jaik tak jing susi jing kuslai tak depression mo nanta kaira perlu ban bangin penlejing mut ha kono no kekam ya kini ka jobing di patawan ban konsentrate mo kaya rap musik long ru pa kani ka musik kaya rap ban penklanye ni ka bor perkat kaya rap penklanye bor perkat anta katung na kisentis kilapa wat ban repair kita brain cell mo kini kita ki cell berana ko jobing kaya rap ka ban isap ke musik kata kaya rap ru yang kumno bangilaban yet hakajing de bat para briu tenteng kata don briu pasek long pasek lap lagi kena kolong jar-jar ha kim jukran utang skintin ru ayi ngesem terus ngapet mo kumu mau kumboong ngreda ka bang info ke musik kemut ba kala rap ba kila unang no ban yade yang jide para briu maka musik kedek ta ka ketin jong mensim the language of the spirit baru nyidon lah kajong mom nyida po nong stoin pi po mayrang dali redon sa kiwe jajul reu mo sipun lah kajong reha ka musik nyidon kajinya teli isno isutu ngilong isulong janhang isulong kawe haji le ke musik kemut baka connect mo moong ka yang iwe bro ni ka pertai ta ka musik kemut ba lamba ka musik nyo ban panpawit ki badon po ka donut kajongi anta lomba ka musik niyo ban pasekri au play klem ka musik kemut bang nak la ban le show play ka musik ya rap tu kata yang ni kemudian kene ni pasikmat pa rap yang ingin like na tak ki subha ni pertai ni labin go sang ni pasikun pada kaya rap yang ni bat ni sutu ni pertai para kemdon ka musik kemut ba ka pertai kan long ka kerja wat kene ka sound kene ban ni keren kene ka musik la ong ba ka musik Pinyusnya haki borok pinyusnya television haki radio program haki kinunu kijinyalang haki jing susi ne haki jing kemen ni borong isutu haki hitam ki bodon kinunu kijka ba bodon kijing kemen kijing kawai kamus kita kadon dia tahu kamusik kadon hangi borong idon kam ngin mo laban light kem kamusik dia tahu pensiun ke sama ba tu ngin ya be kijing skul puli kamusik kan kamera pucu bagi penyerap ini bagi laban kampah kajing lembaga kini skul musik kembali tang macika dan pun katem Henry ya kajing long jing ya tak moral mo ba kumdo bukan nyerap ini bangin nang kampah atau tong juga ni kan sabab ha kalomba kini kumta penyerap iki kena komtang ka musik Henry haki we berkiliang kumta kajing jilong jing bang laban pa Kamtam ba bata ka jingin bejungi kita kinong ikan musik bangilay yo bangilong kita kanuk sa ba pasik pertai tak labian mungkala pendek kita jingmu jong gani ka music school nda ngingil along siya ka kanuk sa ba pa ka bangi puli ka musik ka jingim jing ka along ta kanuk sa ba pa mo kinung gikam ti ba pa suku bila along kanuk sa ba pa ya di lang salang ta kalabian Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
The dark will speak.
kerteng kaba PI kanuksa babha kumju pisam dan ya kasap kapong kajongki ha kikun ki jongi de nakaliang jongi kum kimi pa ngin pentrai kam hok bat ngin ai ka jingker kersian ru iki ba kumnu kilahan kiu ha kasap kapong wala kalong ha kaput ketem wala kalong ha kanu kabenta baki idon ngaken mau tu kecil ruai kabaki ruai ha kapor kabaki sedang kabaong ni wan sak pertai da ka jingkermen hoi pi kom ki kun ki ti ki hab baran baro aba pi don ha kani ka music class pidon ka jingkermen kai kata ka jingkermen di jongpi ka jingkermen di jongpi ka long bapin yo ya kata ka jingnang ka jingtip ka jongpi ha ka put ketem la ha ka ruai kesiau kumju nga ketui pi kom ki kun ki hab barit ki jongi ba kenan kam hok ya kasap ka pi don kam ta ma kaput katen ba kumdu ba kunlai na kita ki jing sneu jong kane ka pertai Boat ka haba ong nuksa ba hangis ngau tho ba kum ki khasi namar nuksa ai ba kane ka nuksa ba ka long ka nuksa ba na banda ka kerteng ka jong try play wadon bor baro na banda ka nuksa ba na banda ka nu ka waipan jing thu en rai ka baning ko e ka long ka nuksa ba na banda ka kerteng ka jong try ke ngaru mensyang adon ne ga saban ruai ban siau ban put ban tem henry namar ba amdan bayalam nanti yang ha lane amdan kita ki music school ki babyang bakum ta ga sab ka phong jonga kala shule no eino henry ngas nungu yang ublai bade bahagum kini ki por ki ba menta hagum kini ki ski yo i bagi mil ini ki jaga ai jing hikai haga put ka jam haga ruai ka siau kai kilanang bon kilanang kiu naga ta ngas nungu yo blai namar babun ki khon jungi ki dan palat ya ka sab ka phong ban ruai ban siau henry lada gim dan kum kini ki skul manu kan ban hikai manu ban ra ya ki manu ban ai bor ya ki manu ban ya rap ya ki henry leng ba ka jing plilat ka jong blai leng ba kini ki skul lan ni kini ki center ka bor ki khon jungi ru kang ta kan kinang san on nga yui hang ne hapa music six center joi baba ngai amdei tan ki het ki baret ki bawon sa kani ka school amdei tan ki khon samla and rai don ru wat ki bala long ki bilong pa don ru ki bada don la ka kam ka jam ki ba biang ki bala bit kirka and rai ki snow thu ya ka jing ko ror kom no ban one shot ban ruai ban siau la ne ban put ban jam na man ta ka kertang ju try dai na ka ta ka pen khi ya ka don ju ki na ma hi snow thu ba bi don ya ka sap ko phong na mar ublei na du ka sni ka ba men ni ko men ba usen no rim ha ka po jong ka kbi yang apa ya pi to tip ula buru ba ka talents ula ai ru ya ka sap ka phong hanga api ngapan seluruh ya pi kum ki kimi ki pa balada pi oi ba ki khon jong pi ki don ya ka sap ka phong ban ruai ban siau ya le ken ban hikai ya ki khon ban ai men siu ya ki khon ban ya rap ya ki khon bakin pentebet ya lade haga kam jong ka ruai ka pot ka siau lada ublei ula ai hanga ya ka sap ban ruai lada ngam yang ban ruai na banta ka kerten ka jong ruai hadu banda he ka men sim jonga kan snow baik bakam don ya ka jingsuk hangno namar balai ya ka sap ka thopang ka ba ublei ula bu hanga ngam syam la pendet ya ka ei da ba ublei ula khat ya nga ngam syam la pendet dei na kata ka dau kan ka jingem jonga ba baro shikata kabur hadu baro shirta ka saknur kam don jingsuk
Blay Shibun. Kasih benar, Presiden. Halay daw muli, ba't nga Diyos na tanaro, bantam ni Pikibor, Flashbone. Ngagdang janga kedai Sanda Sisilia Kurba ngesyong asa po Mayrang Mission ban ngejusut tenat ro bantam gitar publish bun Shami nyen ai da buram tang yami junam
Sukarani ngasong nasa Hamadan Marot ka jingtam ka bang aso tenat ka day ka keyboard ku bless you. Christmas si Baro kekerteng jonga kadai lapiwan yang liang besong asah lagu pun baka jingtam ke bangga sultanat ya kadai ke keyboard kublai shibut. Kami masuk bakumannya pibaro de kakerdeng jonga de wonderful dog kan shi ngasong ngasa apo langdor de kajingdam jonga kabanga iet kade kajingdam gitar pat kajingtmu jonga bangantem gitar om tangang nia perthai andai kajingtmu kado jonga kanong bangantem hado ondang alapoy benengro ngantem na kabenta kakerdeng jonga try bless you. Good evening everyone. My name is Dalari Mathong. I'm stay from Maushut, and the place song that I in music is guitar. Thank you so much. Nasyong asa akan shimauria matla sutna da bantem keyboard ke emhi kalong ban chakri ublai ban mani ban yoro ban pendan gurang ya kateng jongu bolong nong pen emunong thau jongi lishku. Ahmad Al-Marwad kejutun berbangsa penat ada keyboard. Kuda syukur. Tak seperti buat bagaimana yan? Seperti jam lagi.
to breathe.